Shubor nakaslem jong unongsan hima. Haka arpunyotrik ukala lingkod Arhaja Apusan, kahinyotre Border Disputed Redressal Forum, haga jingelam chairman jongka uchandame singo bat utmu langki sayo, kilalet ban ai da kajing tho ha Deputy Commissioner jongka West Khasi Hills District, haka jingedei bat ka shongsuk shongsan ki khasi penar ki basyong basa haka Block 1. Ka forum ka penpau ba hakipor election baladep ka shutdown ka jing maham ka jing penting pinsmit bat ka jing pendik yala ka let kawan jong ki khasi penar ki basyong basa ha ka ni ka than da ki briu bat ki kenhun jong ka weipat ka jat benriu katkum ka forum ka kerpat yau Deputy Commissioner ba unshim khia ban yakren bat u Deputy Commissioner jong ka West Karbi Anglong District ban penne pensa ya ka an ka kanun bat ka shongsuk shongsan khnang bakan umdan shu ka jing penting pinsmit bat ka jing penthut penwit ha ka let kawan jong ki pat khasi penar hapo kani ka port election MDC jong ka Jante Hills Autonomous District Council bat hadu ka singi tap vote ha ka arphui tarik urempang Arhaja Apusan nakalyang u Deputy Commissioner ru ulakular ban shimkhia ya kani ka kam Border Dispute Redressal Forum HBDRF nilai kanega jingtho lanega representation aga jing mut ka jungi nyimut ban ya kendu bek but the Deputy Commissioner Henry yo jing tip ba imla ban don mentah office tene kaliang jungi nilai ya kendu nilai ya keren but ni airu ya kanega jingtho Syai Additional Deputy Commissioner CV Lingdo haga jing idei bat ka subject kane ka phang haga ban wanra ya ka chongsu ku chongsai ha ki jaka khaput bat ki banta jong ka Block 1 haga jing idei bat kane ka election MDC jong ka Jante Hills Autonomous District Council kat kum ka jing lab bat ka jing shem ka jungi haki por bat ki snem ki beladep jan haman la ki election ki kenhun na ki weipat ki jai benriu ki ju maham ki ju penting pen smich ya ki paradok parsenam jungi khasi penar ki basyong ki basa haki thain Block 1 bat ki khangru yiki ban lek ban wan sepok Meghalaya da ka basuba ba kin lek hepwood lane kin lek ichi benta haki election ki badon sene sepok Meghalaya te nak benta ban maintain ya kata ka law and order lane ya kata ka chongsuk chongsai ni man ta ka sngi lek ai ka diging tho bat ni kerpat ru ya u Deputy Commissioner ban ya kren bat ki ban ka liang jong ka Assam West Karbi Anglong DC jong West Karbi Anglong nak benta ban penek persai ka chongsuk chongsai bat makan omdon ru kano ke jing penting smich lane ka jing khang ye ki briu jungi ka jing penthot ye ki briu jungi ha ka lek ka wan ke jungki chene sport Meghalaya ha ka ne ka por election bat kumju ha ka sngi thebot kaban salong ha ka arpe waiterik February Arhajar Arpesan